Kinongelam kaseng National Hanyau Terap People's Federation haka kendai terik kelalingkot kilalik ye kendo use milim batbo ye jingkar pa jangki hakamat ko opes jongmu banwan ra ye jingko jing suba hayaudo bat them yau maulong. Kini kinongelam kiba kentup yau President bat General Secretary kiloong baka shalong ka pau bha ka nam ka buram kum ka nong ba ka bakot ka basuba. Henry haba phai sha yaudo bat them yau maulong kalong ka ba isat met ban pet ye ka jingjabo bat jingja klia jong kini ki yau. Kila kerpat ye ka office jong ka hima melim ban penbiang ye ki kor umdi kenang bagi pai pa ki barung sha ka ni ka yau kinyo ban sat kti. Kila ujoru ye ka jingtut ki jabo ha kilentiyat ka balabo iki nongwan yau ha ka jingma jing mensaw. Kila kerpat yus melim ban penpo penping ye kini ka yau ba pau nam da ka jingkot jing suba. Kumjuru la kentui ki nong shong yau ban penkot hala ijong ibenta hasenda kidukan baki shong. Kadang hi galong ke jingjabo ada hi nak kidong songyo tu nomor balai kim sim ke jingkle halor ke benta lagi abang ni pai wat kinong di dok kharo kinong di jur kinong di dok kha iskutoi itu tha apa madan dak sudah kada patang banya ikul pi ke sungkin nang tu ipai ba sim sistem abang ni pai kinong di jur kinong di sa ke subrat nang tu apa madan ki jur ki jingjabo berak katu kai galong ke bampeni tenan nomor apa ya deh kini badi dok siar semi seneng itu rugi seput koi tu wad ngiat tengilam itu hi sunir dok kha ki thap niang ki barok ki berat tu buat madan si berat untuk ki berat patin wan so utan katu pen kreng ki jingjabo ring kentu ba maki ki di bandan dak wai ke jembu ka dustbin ka baki ki la man koi ani ban kandan ke jingkoi ke jingsuba hang tu kayo kat kung bajing i ke jongi ke seng ka jingjabo ang tai po yo ka tho bai namar ka jing bambiang kinong penyai apa kayo oi Mr. Kisuwan sar malumala tangman om baki kila tre ka kam hari kim sim khia pan i ka kam ma balai mengi dei ban khoi i ka yo balai namar ka yo ka dei ka wei ka no kan ti nam ka jongi ki khasi ya ka bagi ngila man ka mai chak po ang tai Henry kini ki jingdan tu kini pan ka baki kimla ka penyai ha ya ka yo kalau ka ai ka ba long ai lat lan kum tu lai lan kum tu kalau ban ba ai ki keman ka joki bakin lek ka keman ada ka khoi ru biang la ka jabo ru biang ni kalau ai ka dau ka susi ya pinong lek nong wan ki pai ba nakal yang jungi nasangi kuturu yang sim juga himamalin di bon sim kia halor ka benta ka biade bat ka juga pai ba bagi ya ki yang ki di bandan ke jaka sekti ki di banbu amar ho ya po iyo ngi i tan ki pai re ka ngim yo i re nakal yang kasengi kentu ke sim kia ka pinbu ru i ka bagi pai ba ki yo bandan kam amma ki pai ba bagi ya yo ke de pisa nam ta ka ba mundi re bidai man penbiang pat ia kata hukum bagi pai ba iyo man sai de balik por barung spo yo undal akti lun yo ur kisentu ki haban thiet de pisa kum kata kalau ka ai ke penjak burom yangi jai ri jongi berapa